Ki artylli ki YouTube channel jong ki nongïalehkai cricket barim jong ka ri Pakistan, u Shoaib Akhtar bad u Basit Ali, ki la shah khang noh hynnin ka sngi nyngkong ha India hadien ka hukum na ka sorkar kaba ïadei bad ka jingïada ri ne ka jingsuk ki paidbah hadien ka jingshah thombor jong ki lehnoh ha Pahalgam. Ka sorkar pdeng ka la khang pyrshah ïa ki 16 tylli ki YouTube channel jong ka Pakistan halor ka jingkynnoh ba ki pynsaphriang ïa ki jingpynkhih bad kiba ktah ïa ka imlang ka sahlang, katba ki channel jong u Akhtar bad u Ali kim shym la don ha ka thup ba la pynmih da ka sorkar. Ki ruh ki i kumba ki la shah ktah ha katei ka hukum. Kiwei pat ki channel kiba la shah khang ki kynthup ïa ka Dawn News, Irshad Bhatti, Samaa TV, Ari News, Bol News, Raftaar, The Pakistan Reference, Geo News, Samaa Sport, GNN, Usair Cricket, Umar Cheema Exclusive, Asma Chirasi, Munib Farooq, Suno News bad Karachi Nama, ki dei kiwei pat ki channel Pakistan kiba la khang pyrshah hapoh ka ri India.